Kum shi bynta ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang jong ki nongshong shnong kaba shisien shisnem, ka Mawsyntai Sport Club ka la pynlong ïa ka Inter Dong Football Tournament kaba la sdang naduh 6 tarik November 2020, ha kaba ha kane ka tournament la ïashem bynta da ki hynriew tylli ki team. Ïa kane ka tournament la ïarap ban sponsor da ka seng HNYF Northern Region. La ïoh ban pynhap pyrda noh ïa kane ka tournament ha ka 28 tarik November 2020 da u President ka seng HNYF Northern Region u Bah Marcus Martin, ha ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot jong ka seng. Ha kane ka sngi pynkut ïa kane ka tournament la ïakhun ïa ka final hapdeng ka Mait Shaphrang Sport Club pyrshah ïa ka Tur Shaphrang Sport Club, ha kaba ïa ka nam lahduh la ïoh ban rah da ka Mait Shaphrang Sport Club. Ha kaba ïadei bad ka sport, ngi tip ba ka sport ka ïalam ïa ngi sha kaei kaei kaba bha. Ha kaba ïadei nyngkong eh ïa ka met ka phad ka jong ngi, ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad kaba ar ka pynlait ïa ngi na shibun ki jait jingsniew. Khamtam ha kine ki sngi kumba ngi ju ïakren, kumba ngi ju ïohi, ngi ïohsngew ruh ki jait jingsniew kiba bun, naduh ki jingdih kiba pynbuaid. Te lada ngi long kiba ïeit ïa ka sport, nga ngeit ba ngi lah ban lait na kita kiei kiei baroh. Te kumta kum ki player phin pyndonkam hok ïa kaei ka sap kaba U Blei u ai ïa phi, phin pyndonkam hok ban leh hok ïa ka. Nga kum u nongïalam bad u shakri paidbah bad nga uba ju shakri ïa ki barit bad nga sngew ïalade ba nga dei barit. Ngam lah ban kyntait ïa kaei kaei kaba ki nongïalam ki jong phi ki la wan sha nga ban pynsat hapdeng shkor jong nga ba nga wanrah ïa kane ka jingïalehkai bol. Ka jingïakynduh jong phi para shnong ban ïasngewbha bad ïakmen. Kam shym bud, lehse lah ban ong ka jingwan ïalehkai jong phi ha kane ka madan namar ba don ka thong. Hynrei em, bad nga tip shai ruh namar phi sngewtynnat, phi kwah pynlut por ban ïadon ryngkat bad ngi ban ïaphylliew ïa ka action bad ïa ka jingdonkam kaba ha ka miat na bynta ka lawei jong phi ki ban sa wan. Nga sngewbha ban ong ki sport club, ki nongïalam jong ki sport club ki kynduh jingeh haba pynïaid ïa ka club. Kumne kaba suk, ba bun ki dei pynkiang kiba kah ïa ki. Hynrei kumno pat ban ktien lynti ïa ki khun samla ki hap ban ïatyngkhuh, hap ïakynduh ki mawjynthut haba bun ki bynta. Rangbah shnong, kam dei kaba suk lada ngin ïakren ban bat kum rangbah shnong. Namar ha shnong ki mih shibun ki daw. Mynnin dang shu dep kren tymmen basan, mo. Ki don lang ba ngi sngewkmen ba ngi ïoh ban ïashim bynta haba ngi poi pyrkhat iwei na i shakri jong ka balang i don kat ba ngi hangne. Te nga sngewbha ban ong haba ngi leh ïa kano kano kum Khristan ngi ju kynmaw beit ïa u nongbuh nongthaw. Te kane ka janmiet mynta nga sngewbha ban ong ka sien kaba ar kaba ngi ïakynduh lang khrui kumne dei namar ka jingpyntip lynti jong uta u nongbuh nongthaw ïa nga bad ïa phi. Longkmie, ki rangbah kiba don sharud bad shaker, kawei nga kwah ban pynshad jingmut ïa phi. Kynmaw ba ki khun samla jong phi, wat ai lad ïa ki ba kin mih sha madan lane ba kin leit sha kino kino ki kam khlem ka jingtip jong phi ki kmie ki kpa. Namar balei nga kren ïa kata? Nga dei uwei u khun samla, teng teng nga shait leh bakla ha ka imlang ka sahlang. Balei nga hap ban kren ïa kata? Namar ba bun ki khun samla jong ngi mynta kim tip kmie tip kpa shuh. Ba bun kiba hap thiah na la, kiba bun kiba hap shang makia, kiba bun ki ngop ha ki jingdih kiba pynsniew har rukom. Naduh ka kiad, u ganja, u drugs, u dei u nongshun jong ka longïing jong ka shnong ka thaw, u dei u nongshun jong ki kmie ki kpa. Haba ngi kha ngi pun, ngi da kynnoh, ngi da kynnoh ba kin wan ha kane ka sngi pyrthei ba kin bud ïa ka jingsneng kmie kpa. Hynrei ïa kaba mynta ki khun samla jong nga jong phi, haba ki bud paralok teng teng, mo, shah pynngop. Ki khun samla, ngam ong ei ei ïa phi, hynrei kawei Nga kwah ïa phi ba phin long kiba la pynkhreh, kiba long janai ha bun ki liang. Kam shym la dei tang ha football. Shibun ki liang phi hap ban ïeng rangbah. Kaba nyngkong, ngin ïeng kum ki Khristan. Ngi tip la ka kamram ba ngi dei ki Khristan. Ba mut haba ngi don ka jinglong Khristan, haba ngi leh kano kano, ngi dei ban tip ba dang don uban bishar ïa ngi. Kata ka lynti kaba ngi hap ban kren. Shuwa ba ngi leh kaba sniew, ngi hap ban tip ka dei ka pop. Khun samla, ïa shaphrang. Dang pynti lynti khun samla ka jong phi. Dang pynti lynti ki hep ki barit. Dei ka por ka jong phi bad ka ïa ka jong phi ban pynti lynti khun samla. Ka lynti kaba bha tam jied ban ai ïa phi. Balei ha ka balang ngi hap buh tymmen basan, pastor, padat mo. Mar ngi don ka jingkyrmen teng teng, ki dei ki nongsharai ki jong ngi. Dorbar shnong, nongpeit nongmih ïa ka shnong ka thaw ban bha ban miat, ban hikai, ban sumar kyndong ïa ngi baroh lang. Shim ïa kane ka jingtreilang bad kaba samla, wat nym ngop, shah pynthame ki kam kai. Ma bun mynta ngi ïalang paralok, ngi thaw kynhun seng malang, tang ban ïoh bai biri, tang ban ïoh bai kiad, ban kulmar shnong. Mo? Don jaitu leit bylla, thaw kynhun seng malang, ka la mynta, ka la riew kai, ka dei kaba ma namar ka ri u jaitbynriew jong ngi. Ngi ïa saphriang, ngi ïa saphra. Ngi ïa saphriang, ngi ïa saphra. Hangta sa khmat ka jaitbynriew. Te hangne nga ïeng kum president jong ka HMIF. Bad kaei ba jia mynnin ha Nongpoh nga sngew ban ong ïa phi. Na ka liang jong nga nga sngew ban ong, khun samla, wat ju ailad lada phi don bad nga ban shu sngap ïa kaei kaba pynshit ma nga lane kaba nga kren. Shim da bishar ïa kumno ba une u rangbah lane u samla un ïalam ïa phi. Nga pyntip lynti ïa phi, naduh ki nongñiah auto, mo, ha kajuh ka por nga dei president auto, ki don ki driver auto ruh hangne. Ngam ju thew ïa ka jingduna, hynrei nga pyndap ïa ka jingbakla. Ha kajuh ka por nga sngewbha ban ong, longkmie, ki rangbah kiba don hangne, ïatreilang dorbar shnong, ngi dei ki shakri, ngi dei ki rishot jong ka ïing. Ka dih ka bam, don uba nang ban dih, don bym nang ban dih. Haba ym nang ban dih, pait ki longïing longsem. Jynjar sa khmat ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew Khasi, khun samla, wat ailad ba ka juk jong ngi kan wan kata ka juk ki u ding sngewbha ban kren.